hadin ki babun tili kiwat ki bala penile kai football ha molas nai mentagane ke jing lekai kalang nangjam sekiwat ki bajan poi ha ka ban yekni ye ganam lado mentag sengi la penlong ya ka quarter final ha ka bala yairang ha pedang ka Mukla Raj SC na Jante Hills persya ye ka BFC Dipo hagane ke jing lekai ka mentag sengi la ban kedau ba ke jing lekai ka long ka ba itnat bha ka bala ilekai ha pedang kini ki artali kanhon ki bagini ki rang ilekai ki peni bhai ki sap ilekai kentup na do ka jing pen shot ball ki rang ilekai ka jing ya ai kliang ye ka ball bat kar kom tap call ka jingwan ra jong ka BFC Dipo ya arngut ki nong ilekai ki banabari kala nang pen internet susu ya ka jing ilekai namar ka jing tibit jong kini ki rang ilekai wat la kataru ki rang ilekai jong ka Mukla kimsyam la du mansim hendre ki yakhun hala ka bor bat hala ka jing tibit jong ki hendre ka bakhadu ka BFC Dipo kala penremno ya ka Mukla Raj SC da arkol la shikol la aru ban kedau khandiat baka kol ka barung nengkong sya ka kol jong ka Mukla kadi ka barung da ka jing bakala jong ki rang ilekai jong ka kunhun Mukla Raj kabala pen mentoy ya ka BFC ban yora ikanam job bat rong sendon sya ka semifinal jong ka Kelempong hagani ka sengi kum ka jing ai mansim shishu ya ki nong peniat bat kum juru ya ki rang ilekai uba ai ban nong sit budi we na ki samlarang ba anak thany bu jumi ba ban kersian ni ki pai ba ha ki babun ki liang ulawan poi kum kwangsan bat ba jingkran ulapan pau ba ka thany kala nangkiu nang por sa ka por ha ki kam ilekai football bar ulapan pau ru ya ka jing kublei ka bakerpang ya ka Maulas Nai Sports Association ka balabu ya kini Kelempong ban pen sa enam ya uba ike maulong ubadi we na ki riusan himasi ma ubadi hok ban yo ya ki bakum kini ki jing pen sa ajing kan mau namar ki por ki budang im ban ki por ki budang tre kum nong yalam ude butri sutam ban wanra ya ki babun ki jing bah ki bala penlong ya kini ki jela kumne kumba kalong mentah Sini dari pembuat besar
Hakalay pesan minit ka Bukla FC Kalawang Bagpay ya ka gol jong ka Hills United lembau jersey number 10 kecil lekay ke klub kepada Shiba watah pada ingdar dan mit kepada Ipa tepai bang di sekilan tangguan sakmat. Hagapakut no kakelamit kanam job kalit sa PFC. Congratulations PFC. Kumjuro isobra kuplay ya kamukla kamalay puntinge. Beshibon ya kajingwan ya sumpata kajompi. Hingga kalian job kompeti ya kuplay ketang yupi kamukla. Kumjuro ya ke PFC. Dan mentah kumne ingin pendidikan soal kausi. Dakahadim sa kausi kadon sa lagi bro kapatid yung sporty pagpalpan ipagod ni Shibata but they are in the semi-final again, so congratulations today's man of the match Jackson, Mr. Jackson. Katisngan hakapateng kacet benriu kabaritpat kejongi Andai kajingi jongai ki hap ki barit ki badan hangni ngasau ka ai mensim ya kadong kathai katham ribohi jongi hani ringkat ye imei pa jong phi kibalai sha sobhai phi bane simmanta hangni hamadani ki hab ki baret te konjuru ngai kublei ke pangi kini ki pai ba kadong kasnong ka thain ri bhoi jungi hani ngan amla banjer ka tengi ya kane kadong baro ka wei ringa ngai phle pulut na kane silyang ka badan hani ni thain jungi bat khamtam ya kasnong maulasnai bat kani da cakar ka bangyang ha khandau ka siap jong ka them ri bhoi jongi kamlang su ka sen ka paning kong ngalaklet namar bon sen ngalayang ha kani da jaka ha ka kam ka ba nga sobha nga kemen nga phu sam rakhi ru kadan bat kadan ru ha ka por ka klep mat ka ba nga jaw mat ha kani ka madan ru kaladan yang ngan am pen kenal ki por ki baladat ndrai blei yoi ya ka masim ka donut ka ba nga angmu ya kani ka dong ka them ru hoi ka ba nga ye ki kun ki ti am nga hani ngadon ka jing ya jan ka ba ya jan ba ti to nganum simbon ka kentien bangan penithu ndrengan keren baik ya kani ka pedang phang jong ka football kanu galong ka ba itnat habang ayo ban sakhi saudang ya kani ka madan habang ai baro kilong ki badan discipline ki players hab kile kai walang ayo ipor barit kendiak ayo i kini kinong song pikai ru baro khoi ngi kilong ki badan akor buram aimu ya phi ba phi ai kata ka support yang kini kinong peniat hoi kini ka kerteng hangni kendian ngalai ka deka ike ulong football tournament harapor bangan kena kanang songa 7 ka 6 kumtai ngalakan mau ilalong chief minister but idai mai banding kondo chief minister iba syam khia yo upot usam ngadakan mau ti hadir nang tung aklet no harapor bangan school but andang ala sedang banyak benda tulun hakikam ba ngaskan mau deisha ngam simla artin deisha urang ba wala longdo long snam ha thamri bhoi ki jong i hani wala sim khia shisha ya upot usam bo i ja kadong thain ki jong i hani khoi sia jarmu ye phi wala phila lei nang ni perthai ki ba i ki ba kentu ki ken pham ki ba ai men sim ngatrai ya kayeng kasem go jong hiru kumjo wala him sim la don ha ni ka khandau ka siap lalai cakadawar ka bakhu jong blai ndrai ka yeng ka sem jongki nga ai khublai bat ikinong paniat ya kani ka jingle kai ru nga soban ai khublai kerpang e yaki namar ba hakini ke singi ke bamanta ka jing jelai jong ka jing sneu ngin om jer kerteng kita ki jing sneu ki bakumno ki bakan shui nadu kerta ka barang khat sau snem shaneng ban khanjo ye ki jing bam jing di ki basneu ndrai ha jingle kai pat kalau ka exercise ka dawai
haka jimut ke jing perkhat haka men sim kaban kuak ban yu i ya kata ka lawai ka pernai ka kam football ka jing le kai football kala dei ka kam ngam ong shot nang ka kam kala pen kiar ngi ni jing di ki jing bam ki basliu ka play galat kelenti yagi ki be dei dur kham tam kidon ki bam don interest haka football mo kidon ki basul puli coach limba kan ni jing le kai football ka play ki lat ka play ki lenti yaki te limba kini kina play lat play lenti ngasoban ai khublei kerpang yepi daga banga thap kti ya ki kam ki basubun ki jofi ki bapila play lat yaki khol samla ka thamri boy ngada thap kti don buru mahmat jofi ngine thap kti nag banta ki nok penya ya kani in ai buru me ki da thap kti lango namar lada umdan ki nok play lat play lenti dei ki player sepu banta ki le kai tang hai snong idong kim don kata rasap haba ki dan kasap ki peni ki lingba ki no plelat plelanti ki salak ban poisa kerdan ki mau jam jong kanam kumbang i mata arngut langut ki don ki national player ki bam dei nang ni na India ki lawan ti hadu katul lada dan segi breu ki jongi ki ba mi sabar kat nungin sau sarong dan kendiat singe nang i ki por ki basadin kendiat pada selam sistem keempat don boy samla khna rang nagani ka dong ka family boy jongi bosong hapo umroi ulawan ra ya kanam kum player jong kari India tapi yang buram hatai ngasau sarong ya namar ulai buram mi mei pa ulai buram ya kasnong ka them ribo ngi jongi batkan long ka luksa lingba kinok plilat plilti kumba ngan mai phang khndiat nei bei kol ling ka bau mulung so satham wong baro ubreu ubastat mano bala banlan lada ya play kala kumno unlike ban keren lada omdom nang plelat kum hagi ni tournament omdom nang play lenti ya kasab badar lada nang football kan tukut no re habadar daran gi nang plelat kadang kelenti ya kalawai